Nhai ngồi yêu trai hàng này cái gian mít bằng ngila bằng wan hàng cái yeng cái jong phi sa si sen pat bật kum jur ngap yang so bhai phi wei baro ki nong pet ya ka Potternet ken bat hàng này cái ngi dan ya ka phang ya ka bangin kren na ka tin cái jong Balei kata ka day Balei ka day yangi bangin kohnguh ya ka Baibl bat ngi so kemen hàng này cái gian mít bai pastor Bantei ipalat ya ka por cái jong i ban ya dan ban shai ya này cái benta ban ngap yang so bhai phi pastor hàng này cái por bat nganget kini ke janmet lama ke jingpen shai ke jong fi kan long ke jingger khu ya ki babon sa phang ni ke phang Balei bangi dei ban kohnguh ya ke Baibl ta ke benung kong kata jingkali hi ke along ta Balei pastor bangi hap ban kohnguh ya ke Baibl pastor kata ke jingkali ke long ke donkam Balei bangi hap ban kohnguh ya ke Baibl ke dei ke tin ke jong Balei ya ke Baibl hoi la tho da gibriu regini gibriu ki dei tang kita ya ke Balei u penon kam ya ki mà cái Bible cái ông ba, ya cái vay vui cái tiền là persat đâu mình xem vào khôi, là phi pet ya cái tiền cái jong Balei, ya cái gì thu lupa, ya cái baki nong thu lupa kia thu lupa kiếm tiếp ya cái kia thu, để kia thu ya cái bala ông haki bakin kren, đang bảo mình xem jong Balei baki thọ, ya cái baro cái baki kia, na cái gì thu pao, baki thọ cái tiền cái jong Balei, cái day cái tiền cái jong Balei, và chỉ xem ông cái day cái tiền cái jong Balei. Mano bala ni le percaya ke ketien ke jong Balei. Kabamut kindat pastor ka kwa ban kli shaba kan le sigi wei per ke jingkli kwa an kli gani. Hato ka dei tang ka Bible ka ba dei ka ketien jong Balei. Ba kini ki wei pat ki kot niam la ki jong ki niam pat ki dan. Ki jong ki pat ke dei ka ketien iyo. Fi ya ka Bible la tes ya ka. La tunjuk ya ka habaro ki liang bala da fi pej ya ka history la na fi pej ya ka no ka benta am ha ba ya dei ba ka science na ka ba ya dei ba ka no ka benta na ka subject jong ka bangi puli ha kini gisngi fin pe ka dei tangi ka Bible ba baro ki takran ba ka dei tangi ka Bible ba ki kwa ban pen khalam ya ka Nongkhryiem jong ka ban bombard ya ka ne ban ya ki Nongkhryiem ban khlong ya ka ban kum ta la test ya ka Bible na ka por ya ka por henry la shem ya ka ba ka long ka bala ban shan ya mar ka Bible tang ha ke jinge thu lupa ka don kum ba prahajar tam but ha baro kini ki benta jong ke jinge thu lupa ka Bible la dangi ya kren chapang ya ka bangi tip ya ke jinge thu lupa chapang Jesus Christ ba ka Bible ka la da bi thu lupa kinong thu lupa ndo ka testament ka barim ki la thu lupa ya ke ka ban sajia ba u Balei un sa pha la jong khon ba la da bi thu lupa yu Jesus de ba ka jaka ka ba khai u nang ne ha baro hadu ka sngi ka ba on di noi u ba ka sngi ka ban san na u ka sngi jing mi pat jong baro la da bi thu lupa ba baro ka jalong thik kumba la da bi thu lupa te gini gini thu lupa kim dei ki ba ki shia thu lupa na mar ka jing tho jo ki ka ba shiwana ka jabi ng jo ki re la ki thu lupa ka kum ka jing pen sngo bala pen sngo ye ki lang ba man se ba ko ki wi ki got ki ba lai tho tam wi breu ne arngut ki breu re ka Bible la tho adu sau pongut ki breu re sau pongut ki yo ka ju ka jing yo i ba ye ka ju ka jing hikai ba ye ka ju ka jing thu pa ba dei na ka daw ba ka Bible ka dei ka ba shisha Kita ki saupungut ka ba fi ong pastor ki ba tho. Lakat no snam ka shimpor talai ban tho yang ni ka Bible. Adu kumba khanrus pas nam ai. Khanrus pas nam. Adu basdang man tho ya ka Genesis kini santli la khot ki Pentateuch. Bala tho ya ki daw Moses. Ba adu ka kitab jing pen pau khanrus pas nam. Khanrus pas nam. Musia jan rus pas nam. Ka shimpor ban tho ya ka Bible bro ko. But kita baro saupungut ki tho ya ka jo. Ya ka jo. Baka khubar ka dei bi Jesus Christ. Jesus Christ. Bumut habangi kohnguh ka Bible ka bumut ngi kohnguh yu Jesus. I kohnguh yu Jesus. Mar dei u author and finisher. Dei u nong tho bu nong pendap. Ba ketien jong Balei ka ong bo dei mu alpha omega ka bumut adu basdang ka Genesis adu ka bekut. Al ka ketien ke jong Balei pini pastor ba u Jesus hi u dei kum ba ong mantan u dei alpha omega u basdang baru bakhat do banen kong ubasdang bad bakut ba banen kong baru bakhat do in pe ka ketien ke jong Balei ka dei ka tai ka bangi i na do ka basdang bangi i ka hado ka bakut bangi tip kum do lasdang ka prathai ba kum no kan kot ro i kamut ke hai ka Bible par ka dei betang batai chapang Jesus ne ka don ka jing i pau ka jing pen pau chapang ni gisngi ban wan ne ki don ki banta ha ka Bible ka don ki historical books ni ki kitab ke batho chapang ka history but hagani ki history bar khoi udan jisu ki dan ru ki poetical books ne kita ki badan ki poetry but hangni udan jisu kadang jing thul pas phang jong ba gadan shaphang jong hi
but ki don ru ki prophetic books ki kitab ki ba thoi shapang ki jing pen pau ane ki jing thu lo pang mo banong but ki don ki gospels ki don ki kam jing ki apostle ki don kategori ki history kadan sa ki epistles ni ki shithi but ngi ka ba khado ka don sa kitab jing pen pau ka ba yatho ka ba sedang ka ba menta ba ka bansawan lenga kali kata pastor ba kham ta me ki nong pe kin su tho shaba kin pule ka Bible kin tep ka Bible ka long kum no an pan san ye ki ngai ibe pe ni ki nong pe ka ne ka po kata ka jingkri na pastor ngai ba pi tho ru ya kata ba phe pule ka Bible pi tep ya kata ba ka nungut la tho na mar bon sen la da ki brew ngi long kristan na ki bon snam ngim tep pa ka Bible am ong et ban pule ngim tep ka nungut nong tho da don ba kali tang ya kata sumut ki khulung barit ikali kanot ba thoi ka Bible ngin dei ma tanga kali gini ki jingkli pastor ka pa phila ma fin tho ye kine ba kalong ka jingger khu ya phi ha shapang ka jingtep ya ka Bible balei ngi kohnguh ya ka Bible dei na mar kata i pastor i pen shai ha ngani ka sngi shapang jo kata ba ila batai ro ha ngani ka por shapang ginor ginong tho ma kano snam ka shimpor but kumjoro ba ke ka don ha po ka Bible the pastor da ngi kohnguh ya ka Bible pa kadon ka jingger khu ayu yangi kinong kohnguh ne ka jingkular ayu ka don yangi ke fi ublei ai knang ngi ne ka ktien ka de ka ktien jong ublei but haba ublei ukren ngi ukren ban kur khu ngi but de hang ta ba ktien ka jong blei ka ong la fi pe Isaiah long san ka khat ka ba pra ka ong namar ki jingmut jonga kimlong kum ki jingmut jong fi lamni ki lenti jong fi kum ki lenti jonga ong utrai namar kar ba ki peneng ki long ki ba kham jrong ki ya ka khindo kum ta ki lenti jonga ki kham jrong ban ki lenti jong fi bat ki jingmut jonga ban ki jingmut jong fi ublei ai hang ni ya ka tien ka jong u ka balong ka jingmut ka jong u ka man ka jong u na ka manta jongi mar ublei udan la ka jong ka lenti udan la ka jong ka man udan la ka jong ka jingmut udan la ka jing sung tho la ka jong ka jing su tho udan ublei ai ne ong ka ne ka de ka jingmut ka jonga ka ne ka de ka tien jonga kani ga plan jonga namta jongfi bat lada ngi snap ban ngi shashkor ga ktien ga jong blai kadon ga jingker khu na ka mata jongi mangastunat ktien jong blai ka angom ne la fi pray na proverb to ga nang ba saw de khat ba arpho ngastunat ban pule ga ne ga khat ka angom ne ku khun to shashkor gi ktien jonga to pendam ya lagi skor ha gi jing ong jonga trai ong ang ne to shashkor gi ktien jonga to pendam ya lagi skor gi jing ong jonga shashkor ong tra ba ngakren shashkor kene di kaktien jonga snap haya ka pendam ru ya lagi skor ge jing ong jonga kamu ngin pendam ida shashkor ba bangida pendam ru hagi ti jing ong ge jong try mdai bangin pene ngin pendam what I bakin late no na khamat jong me kamu ngim dai ban kalat i kaktien ge jong blai si sin mi la shashkor ge kaktien ge jong blai ngi haban pendam ya kata ka mensim ge jongi haga ktien ge jong blai ngi pendam mi kaman ge jongi haga ktien ge jong blai bangem dei ba ngin klat no ya ka ktien jong blai ong ni tu sumar ya ki hap deng la ka donot namar ke long ge jing em ya kita gi wasyam ya ki bal ge jing kia ya ka do jong ki baro kamu sisin bangi kohnguh ya ka ktien ge jong blai ngi dan ge jing em ngi syam ya ka jing em bat ya ke jing kia ru haga do bade yang tamu pastor ke ktien ge jong blai ka ong la dangi puli Hebrew ka nama saud khat ar ka ong ba ka ktien ge jong blai ka long ga ba im ka long ga ba don bor bat ka long ru ka ba khamnep ye ka no ga white lam ar lang serti ka ba penya khlat ge mat ba ge clench ing ki ba penya khlat ya ka jing im bat ya ka mensim ka ktien ge jong blai hang to hi ka ong ba ka ktien jong blai ka de ga ba im kamamut sisin bangi snap ya ka ktien jong blai ngi pediang ya ka ngi pendam ya ka ngi la im mar hau blai kadon ge jing im pada ka ktien kata ka ba u ukren ka de ga rema word ka ba u a hangi masih sin ngi pediang ya ka ktien ge jong blai ga jing im kumba ka mariang ka pediang ya ka ktien ge jong blai bleng to long ga jing shai ka pediang ba ka long ga jing shai ba ka de ga ta bangi pediang ya ka ktien ge jong blai ngi yo ya ga jing shai blai ngi yo ya ga jing im ka ba thamai na blai la dau briu udan ga jing dum jong ga jing im ga jing ele jong ga jing im udan ha ka ta ka kut ba ka ta ka khem khat jong ga jing im la dau pediang ya ka ktien ge jong blai yo diang ya ga jing im
Fin yo ya ka jing em ka batmai. Fin yo ya ka ta ka lenti ka batmai. Fin yo ya ka ek ka batmai ka bautra le ka jing em ka jong fi. Baktin jo blai ka ong. Ka long ka badan bor. Langi don ka ktien ka jong blai ngi kren ka don ka bor. Ngi job mdai tangi ki breu. Kam tam ngi job ya ka jing dum. Ya ka bor jong soi tan. Ngi don ka ktien jong blai ka ktien jo blai ka don ka bor. Lang yong lomba kan ria un kan ria. Mar ka don ka bor ka ktien ka jong blai ka don ka iktiar ka ktien jong blai. But ktien jo blai ka dei ka ta bangi don ya ka ngi job ya ka bor ka jing dum ka bor ka jing ele ka bor jong soi tan ki bor jong baman la ngi don ka ktien jong blai. Bala ngi don ka ktien jong blai ro ngi la ban kren ban duai. Lam dang ngi don ka ktien jong blai kam dan jing man toy yang ngi ban duai na mar ba la dang ngi duai klem ka ktien ka jong blai ka jing duai jong ngi ka long ka balai no but utrai la ban pediang ya kata. Ba ktien jong blai ka ong ya kata mo ba ngi pan bom day. Balai ngi pan bom day la da kam dan ka ktien jong blai la ngi pan ngi le no kata ka jing pan ka jong ngi. But ka jing pan jong ngi ka nom long ka bala ban pediang ha try. But ka basusi mo pastor ni ka por ba bun ki breu ki duai ha ba ki duai ki ong sngoi ki jing duai jong nong pok ba kraw. Kam dan ka ktien jong blai ka ta. Ngi dei nong pok ngi hap kala ka bomot. Ba ktien jong blai ka ong ba blai ba ki skor jong u ki long sa ki jing duai jong ti ki ba hok. Ini pulih ni ka por mo no ka shiti ban kong jong Petros. Ni la ban shem hang ni. Ol no balai de khat ba khat ar ka ong. Na ba ki khamat utrai ki long halor ki ba hok. Bar ki skor jong u sa ki jing duai jong ki henrei ka khamat utrai ka le ya ki bai le ya ki ki ba sneo. Ktien jong blai ka long ka ba em ka long ka badan bor ka ba khamnap ru. Yang no wai lam lang serti. Wa wina ni ka ktien ka jong blai ngi la ban mat i ka bor jong dom ke bor jong baman. Ka ta ka de jingker ku. Ha, ngi jingker ku ba ka ktien jong blai la fi pej pastor ka testament ka barem ru. La da fi puli ya ka Deuteronomy ka nang ba arpo praga khat ka banin kong. Ka tu ka heading yang tu ka ong. Ka jingker ku na mar ka jingko ngo. Kamut la dangi kongo yo try. Bangi pudiang ini ka ktien ka jong blai ka ni ka ktien ka jong blai ka kerku yang ni. Tala da fi kwa ban kerku ya la de kongo ya ktien ka jong blai. Lara sumut ubriu usupuli ka Bible tang bantip kam dan jingker ku yo. Long tu briu ba labu ka ba ma khamat susma te ka tu ka ba. La da susma un kadang. Bun ki briu ki bu ka Bible susma ka Bible. Kim ba mi ka Bible. Kim ba mi ka ktien ka jong blai. Bat kim kwa hiru ba kin ngut namar ba. Namar mene pastor fi puli nang tu nga so yu bhana po proverb no ba samo fi ong ba ngi ada ka ktien kala da kadon hangi kon ra swa ka jingem. Ka jingem. Kabon ngini thu yu kristan no don jingem ka de lang ba budan ka ktien. Ka ktien. Ala ubreu bom nan ka ktien la da ulong kristan ro don jingem. Mo? Nga ju ong ka tama bun ki kristan ki long illiterate. Kilit tele cha school dangam tep ki hikaya hadu man tai buan pada ki kim tep ki pule. Kila long kristan do ba penram ya kata long kristan la janyap ru. Rem tep ka ktien jong blai. Kam rung saki kam bakin keren kam mi ka ktien ka jong blai. Bagade kata ki long illiterate. Bagade kata amdei tang bangin chu sma ya ka ktien ka jong blai hendring di ban bam. Ya ka ktien ka jong blai. Khnang min yo ka bor. Kumbau Jisu ong em pastori ka tu ka benda na ka Matius nong ka basar ka basabo briu borom em donok pu. Em tanok pu. Em na ka ktien. Da ka ktien baro. Baro. Ndai tang ka tu kan niru. Ubriun embaro na ta ktien ka bami action tor ko jong. Hang ta pa ka mi so ko ka jingkri pastor. Ka bamot. Larang isi mi ktien jong blai tang ka tu kat ne ka bangingi so ya ham. But ya ka bangim so ya ham ngi weng no ka ne kam ngi sumot mo. Ya le ya kata hatu ka dei mo kumba pi ong mo. Bandim Jisu ong baro arang i bun kristan mo. Kidon ba ki le ya katu ki ong bang kan ngi so ba kala biang kam dei shu ko por jong ni bat kumta. Wei ki mo kidon ba mi bang ka jingpen khia kam dei shu ka tang ka por jong apostle ka jingpen baptist ka dei bet kumta man shwa ka long kumta han re man tam don kam shu bat ki wei pat ki banta kum ka wei ni ka ship ho ba ka Bible ka hikai ba ki bri buon kim le ya kata hatu ka dei mo kata ka jinget baro ya ka Bible na kum no na ka ktien jo blai ka ai da ka warning ka ba hadu kata pe ya ka kitab jingpen pau ka kitab ka ba khat do jong ka Bible ka nang ba arfu ar ka khat ba khat ndai ka ktien ka jong blai ka ong no tila da unu ru un shimno na kita ki ktien ka kitab jong ka ne jinget ko lupa u blai un shimno ya ka benta jong u na ding ka jingem ba na kata ka nong ba ka ba khoi ba na kita ki ru ya ke bala tho ha ka ne ka kitab uno u ba shimno ka mot ba delete no
Ubah pendam nak. Ya ka ketien ya ka balatho akan ka kitab. Boleh run delete no yo. Na ka kitab jong ka jingem. But unum yo ru ketien ju boleh la tho sayang ni. Ba uta ubreu. Unum yo yu ding ka jingem. Unum yo ka ta nong ba ka bakhoj. Lani ya kata ka kerteng ke jong uru ka nam tho. Lani an pendam no na ta ka kitab jong ka jingem. Fi ka kalong ka besir kai de. Haba ang ketien ke jong ublei haba ukuren umut shisha. Baru ublei em ukwa bangingi haban shimkia ya ka wei pu ka ketien ka ba ukuren. Mdei ublei ukuren kai. Kam judan ka keren kai ha ublei. Ublei haba ukuren udah mut. Ublei haba ukuren udah temu shisha. But ukwa ru baka wei pu ka skor ka ba yo snow. Kan shimkia ya ka ketien. Petsi yo Petros. Udah syakri jong try. Labut you Jesus Christ. Haka bentak ka bakat duduk. Ujisu mo ulai banduai syakper Getsemane. O yalam kenang gini ki laingut ki nongbut ki jong ki senran ki jong yo Petros, Yohanes bo Jacob. Ba ngan ki duai. Andang ala duai piru pi syong ni wa duai wong. Lek wan ka raun ka banengkong i begini barok ki atia. Barok laingut ki klem shim khiai ka ting ki jong trai ong. Ujisu ong to duai ba to syarai. Kenang befinam ha bagi jing pensoi. Uji sudah mut shisha. Dua macam rai. Finam ha bagi jing pensoi. Henry kim, tam lele. You take it easy work away. Kim dah sim kia. Hado ka balai sian utrai. Uong ye gijuk gi gentien. Bada baki kilam sim ye ka kilam sim kia ka tien gi jong trai jayo. Bo Petros nengkong ulalan utrai do lai sian. Bada yang tak kawan ke jing pai dien haki. Mar baki kilam shim khia ka ketien ke jong blai bala ngi ngim shim khia ka ketien ke jong blai tikina pin pai dien par kumba ong mane pastor no probably no basau khot arpo nengong ngi sham ka jing em ka ba ar ka dong ka jing khia ka do ba den da fin pe na ka sam his pa nyo ka khot ba arpo ka ong o pa ka ketien o pen khia yangi kamot ladang ngim dan ye ka ketien kam dan jing pin khia ka ketien ladang ngim dan ka ketien dan i pastor Dei hang ta kabangi haban sngotu ya ka jingsi sha. Ladangi don ni ka ketien. Fi don ni ka no ka jingpang ha ka met ke jong fi ka ketien ke jong balai ka kula de kata. Lada fi don ni ka ketien. Dan shibun ba ki breu ki ba ngiyo ban ya syakri, ngiyo ban duai, ngiyo ban selok. Ni ai ka ketien ke jong balai. Ba dan pedeng juki ba pang cancer, ki ba pang HIV, ki ba pang ki jingpang ki shirkai. Ni ai ka ketien ba da ba ki shim kia ka ketien ke jong balai ki amat ke jingpen kia. Yo amat marga ketien ka jong blai ka dan ka bor ka dan ka jingem ka khamna pi kono ka wailam aling serti ka majlut e ki bor ka jing pang baru tahu brio yo amat ka jing perkhia bengi aingo yo try ba ka ketien ka jong blai ka long ka badan bor do kata ya ka bangim dei ban shim sting ladangi shim sting ladangim shim kia ladangi ken ba okay ka dei ka ketien ka ni dei ka kot bla tho do brio kata ka dei ka pop lalu fi puli hang tu amba haba ublay ukren. Ukwa bagi ta kinong snap kin shim kia ba kin le eka. Mar ublay ukwa ben kerku ya tau brio. Ya ka ba ublay ukren. Fet you sol. De ublay ula jit you. Mde bu jit ublay na marka manjong u. Ujit you sol na marka manjong brio. Andrai de ublay u jit. Ningkong okay bagi kwa siem ublay ujit. Uong yu Samuel pensle, la pensle you. Kat kum kata ka jihikai ke jong prophet jong blai ba kat kum ka ketien ke jong blai hanre ha ka si ka ba usol usdang man paidien no blai ke jing paidien ke jong ukalong ka ba blai ui ke to ke jing paidien ka ba nang kong usim ke jaka jong sambal umla ban ab sambal usim ke jaka ka jong upris mara ka to ka por usim bar ulang do umla ban ya trailang ke jong ka office u prophet unang itu lupa udan laga jong ka benta but usim udan laga jong ka benta baru le eka ta usim ke jaka umla ab yu sambal ule usim ke jaka ban le kinya hedal di la dai ka balong persya ke ketien ke jong blai le persya okay sagabaan o men le thma ki amalek utra om penyap lut gitu ki beman ule cheto ukulam penyap lut ya ka bodai warai kho ka tu bom iler kam e u penyap lut baro sipai jong ki penyap lut nreu wong penyap merat bat breu penyap nreu bagi poi setu ke jaka
ki tu ki belang ki basnga ki tu ki jingri ki basnga ki ong em ngi tan no e gini kam dei na kam ta jongi rengin ai ga jingknya shau Balei Kemudian ni ke motif ke babahai dalam dia ki perkat. ha badius em agak riklam paniap imut ban le e Balei da ka bayo e te cheap sacrifice Ai kata kamu kata jingknya ka ba sio lagi sio baru Balei klam angi kata ngam kwa e jingknya ong try badai hang ta fina pe itu ka we Samuel no makat san ga dukat ar kaong ni tiu Samuel ula ong utrai usngo bahamo hage jing ai ngu thang ba ge jing knya kom ba ga ba kongo ik tin utrai ha kami ka ba kongo ka kambai ge jing knya ba ga ba shashkor pane ga klen kilang somo namar ka jing le ket kalong kat ka pop ka jing le bertong hi ba ga jing mutlap kalong kat kum ka jing mane ba ki tarap namar ba mela kan taj ka tin utrai ma uru ula kan taj ye mena ga jing long sim Tiu Saul ong Samuel ngalale pop namar bangala palat ya ka hukum utrai bagi ketien jong me bangala ship tieng ya ki pat ba bat ngala kohnguh ya ka ketien jong ki fi ni hang ni bo utrai ong bagi jing kohnguh ka jong fi ka kham bha shibon nga kham smutanat ya ka ta nga pediang ya ka ta ban ya ka ke jing le ka jong fi na ta jong utrai kwa nang kong ya ga jing kohnguh habo kren de ben le bet habo ong maru dei u commander jong ite sisin ong commander ngapet mau kumu commander in chief upai ti langrut am ong mare kamat le tma siat tu sloi habo command ong fire mod hap fire mla ben ong em ngatieng hap let bet dayap na dai em nem tip tambala command kam dei bandon ro mesim susun ai nan ju mesim susun ai But mde benon kam sim sus aim de shu kam sim ban ting ech ban ting ne ban ship ting ne ban khat kum nim tai sol la ting poi ba hot ban ka sngo ni kami ko ki jingli pastor ka ba kuli ni mo bon pa ki bro ki namar ba ki sngo ya ki tien jo ki pai ba but ki amo go with the flow ki alet now ban ka tien jo ki pai ba ban ya ka e ba ong ka tien jong Balei but kataro nga sngo ka den am pastor kum ba Balei ong so bah ka jing kohnguh om ka jing knya nama hai bron ka jing knya bon bah pa ba ka jing kohnguh de marban na kumlo no story kata fin pe yu sim sol hang ni bade hang ni bu trai ong ini gintin na pastor ba ka jing le ket ka jing le persya ka jong fi kalong kat ka pop ka jing le bertong ba ka jing le mutlop ka jong fi kat kata ka pop jong ka jing mani Balei thau ba ki terap u Balei kwa e ka jing kohnguh om ye ka jing knya Baka jing kenya hang ni li ka ba u sol mut ai se u Balei ka de ka jing kenya ka ba shu yo ai ba deng ta fin apet you David pat am pastor habon ra ka jing kenya se u Balei u aruna te u kwa ban ai ka gi masti ka ba yo ai o ngam tre ngan thiet da ka dor ban ai jing kenya se u Balei but ngi hang ni ba ka jing kohnguh ka khamba ba ni ka jing kenya mar ba kum ong fi mantan ka jing kenya te ka de ba baro ki ba bon ki le e ka ta te ba da ba ki we ki le Bala le ki we temo lesi kam dei chuka pop agini kisngi em balada ye shongkha para kanthei para sinrang ru bala le lut baro te kibun ki an ki la sha biang mar bala le lut te menagani dang don bayo thu yang ba kena school ki ba dang ki khat kata kena ka armet kali penishu doktor ong la armet tong Balei ka jayu kum nefi ong baro te ki le haskul haga jila ga jongi ka ba snosen ai menta kalong ka jing shongkha ka jing ele nuti jing le aurea ka bala palat ba ka ba snosen ai kalong ba ki briu ba tang ki khat tang de ki khat snam ka le yo wat ye ka jing pang HIV mar Balei ki go with the flow mar baro ki ele lang fi ki kena samla ka ni ka singi kwa man kren fi lada ki parlok ke jong fi ki le nuti ki le aurea ki ong ba this is life kata ka de jing shukor jong soitan pen kerpang ialah ka jong ka jing em ai ba ka to ka jing long sati ka jong fi fin ri ka na ka banta utau ba chi sha jong fi namar finom la banyo shibun ki ba ya ka jing em ka jong fi wat num ya en ya ka joy jong fi don't enjoy ban en ya ka joy wan ong baka ni baro kiele ngini le lang mabaro kia di ngini di lang bagi le skobha ngi le skobha lang wat num tut bat kata kakaran
mar kata ka ka tuit lang fi tuit lang em kam long ngi hap ya kat kum ka ktien ga jong blai ngi de ben tuit kat kum ka ktien ga jong blai kat kum ka jing tuit jong kata ka perthai mar ba ki wei kia bam sap ngar ngan bam lang mlei kwa banong fi la dang ile pop am fi sngo bam lei am da ka ktien jong blai kong ka pop jong me kan lap ya me ka pop jong me kan lap ya me la da ka ktien jong blai kong kata le fi jing khain kal nong ka balai pu ar ka de khat ba ar pu lai but to tip scam ru ba ka pop jong pi kan lap ya pi lada fi le pop ka pop jong fi kan lap ya fi u David u le pop akmat jong blai u le pop wong ba mo le si u de man le ban shakri u trai wong man ta sngi an chong thai no kat ba wong man chong thai na ka wei ka sngi se ko ka sngi u chong thai kat ba nang chong thai u relax le de u yo i kham le chaga thama khom le chaka thma u chong nang to u yo i ban ban mu general khamilam ukhlam yalam ukhlam lai ban mani blai ru shong aram bodong kam le ngan shong aram ba fi shong aram ui i pen ban kum ka film Hollywood barhang tu kala penlong i u ba u haban le pop u i ka bat shiba mo ka jinglong jong ka ba la pen skunya u ba hadu u le pop ba la khayu kon u baro lakot mo da press conference lakot ba bo ya shong ba ka bat shiba kam dei bo ya shong ba shwa ba dang padhat shwa ba udang em utau lok na adu layap lok ki clarify ki pen biang ni ki ya baro ang to mo ki yang ba mut ha ka perthai ka pa we din ba layap ya perthai ka pa layap tum le Henry ka pop jung ka lap you dei tang unathan u prophet Nathan David malale pop akmat jung blai kundit threat ai ngộ yêu Balei am bau David ukala ka bamut bat ia kata ka benta fikiran pastor akwa pin penshai kinga kini de jing shisha pastor ha kanong ba ka jongi affair outside the marriage bun pha kidan kidan ha ka jing shong kha ka jong ki hala kidan affair rau shinrang bri udan la ka jong ka samla wat kidan ki kin thai ru kata ka ba hadu kata ka la sedang manwan trend ba isngo ba kam le outside of marriage kumba ulong David usngoba utkumba fi ong pastor David usngoba num dan malap manam dan tip ya ka jing start ka jong hari Nathan uwan ba penia kendo yo kadai nga sngo ha ka mit ka ni ka jing kren ka jong fi nga ngai ka peni kendo ya ki babul kadai um tala da na pnang jong fi mong ya pet ya ki jing kai ki bangi i na ki television na ki sngi lam ke internet shapareng kidan kita ki wife swap ban ya swap te bakalok jong fi kan dei no kalok jong ashimiet bakalok jong kan dei no kalok jong fi shimiet kia swap katar ka trikam nga susi wara ka jela ga jongi ngayo sngo ya kata ka longkum ta wano mele pareng than martang Balei ma ki fin le lang ma fir kam ya hap na marwa Balei la lagi poi du jok kita ma fir fin le lang se wat nom le na mar ba ki le ma ki wanom ngai ya ka baki ki ong namar ka tai ka perthai ka TV ba fi man ta ka dei ka ba thok ka ba shukor ka ba lam ler ba ka dei ka jingtrai ka jong baman ka ba hikai ya phi ba fin le chadu jong la ka don ka jingle auria ka jing em ka jong fi ka la ka ba mut ka ni ka miet la fi don ka jing shukor ha ka jing em ka jong fi ka la ka ba mut no wanom bam sap shu namar Balei mdei shu tang ba shu bam sap soi tanu ais non ka sap bam ba fin bam kala ka bamut na marada fi ba man taw ki bri om tip ndre salap ifi ko ka ski ka pop jong fi kan lap ifi lada ki bri kem lap ro blai un salap bala da lap ki bri un ja yo fi fin sa poisa jil kan long ka jing le ran hadu man ta fi la ri ka buram ka jong fi hadu kat ni lada fi dang yai continue ya ka jing to ka jing thim u blai un salap yo fi ka pop jong fi kan lap yo fi ba kan long ka jing klem ran ka bahadu kata lada ka perthai kam lap lada ki breu kin lap nrei ha ga jing bishar ga jong Balei te mla ban buri u Balei un lap ba kan long ga jing le ran ka bakraw fi ha ga ta ka sngi Balei im kala ka bamut no menta Balei ngim ya no ka kum ka ktien ga jong Balei Balei ngim pen bet no lo ga jong ga jing im ga jong fi u David haba u yo snow ba u prophet Nathan u kren bat u pen pau ya kata ka pop ga jong u David da ka jing sungurit u la penrit ela de baru la yam ka sam ba san puwei ong map yang atrai pen khut yang dok nut janga wanam shim no iman sim ba khut pa de hang ni ngi I bo David udah kala ka bamut shisha
baru yam pat dah not khmat jong Balei baru Balei map ya ka tak pop ke jong bat Balei ong ka do not jong David kalom ka do not jong baru wan shisha kata ka jing mani ka ba shisha bagade ka tap store ko ktin ke jong Balei ka di ka ktin ke jong Balei wat nom yele persha ya ka ktin ke jong Balei wat nom nget ya ka ktin jong ki breu bagade ka tang kwa ban ong yefi ki breu ki hikai la ka jong ke jing hikai bat la thep ru ya ka ha ka jing hikai jong ka niam ka sa ka niam ka dei tang ka rukam ka kwa refi ngim kwa efi befin long tang ki riu niam ni kwa efi befin long ki riu Balei ki ba kohnguh ya ka ktin ke jong Balei kohnguh ya ka ktin ke jong Balei bat ngan ai nuksa mo pastor ba ong mane ba sin mangi kohnguh ka ktin ke jong Balei ka don ka jing kerku bat haba ka don ka jing kerku ka bamut ka don ka kamba ke jong Balei haba ka wan ka lalut haka kana galilia ka to ka ying ka to ka jing ke tho Nongkhryiem kawan ka lalut kawan kam de ka kiat kawan ka de ka jing di ka bagi jiu ke judi ha ke jing kawai ban pen sngop ha ya ka jing kawai ban haba kawan ka lalut nang ka ying ka la de ban sa klem ran ka ying ka sha ka de ban du ya ka buram ka sngi hin rei namar bo jisu udan ka ying pastor nga stunat ban ong ka ni ru ba ka tin ka jong Balei ka long kum ka signal traffic kadon ki benta ba ka tin ka jong Balei khang man le kadon ka benta ka tin jong Balei ong tole ba kadon ka benta na ka tin ka jong Balei ka Balei ong tolong adkar te ka ek Balei ong em te ka mot em te em hoi te hoi man long adkar ngi hap long adkar ko mung ya kren mentan ya ka jing shongkha auria ya ka jingle auria kalong ka jing ijli ya khmat jong Balei Pangastunat pastor na puli ni ka porma na kaktin ka jong Balei ya ka bangila ban shemru na Hebrew kal nong khatlai ka dekot ka basaw ka ong to ka jing Nongkhryiem kan long ka badon borom hapdeng baro bar ka jing thia ka bom da bitingit na ba ki ba auria bat ki ba klim u Balei un bishar ong ka kaktin ka jong Balei ki ba auria bat ki ba klim u Balei un bishar kamut balada ilok jong fi imtip ya ka ka ba fifile finlaj na ka jing bishar lani lada ulok jong fi lada fi de ka breu lada fi klim pi auria lada ulok jong fi umtip kamat ba Balei umtip Balei wi i kata bat ka kubor ka ni ka janmiet kalong ngim kwa ban penrem ya fi na mario fi le shisha ta ka jing penrem ka ba penrem snan shabam jukot ngi kwa ban ngi i ya fi ngi kwa fin lat na ka ni dai na raw ngi kran ya ka tin ka jong Balei ya ka ba fin wan kum ba u David wan ka jing kala ka bamot namar bo prophet jong Balei utip ya ka jing shisha baro pastor fidan Asia ban ong halor kani ngangai ke ba fi dang kren pastor ngangai ha kani ka miet sngo ha kan jaman siam dan ha pleng jengi fi pe bar ha kani ka sngi fi sngo ye pastor bi kan kum na than ye fi Balei panram khot li fi cha ka jingkala ka baman fi ong dan ba yo i ya ka e ka banganga le fi na kan mau ka utrai u ong kani fi duai ha ka bari ngan ai nong fi papau kum churu la fi le pop ha ka bari on bishar ha ka papau dai namar kata kani ka miet kalong kong ka jing maham ya fi kala ka bumut no phai no yo fi ong ngam tip yo non man no ba tip fi start David ulale la ka ba start ka jong u pha ya u uria chaka thma ka ba chur bha non man ba tip ma u penyap yo u perkhat baro ki nong bakali ka thma ka ba penyap yo bun sen u breu so start hang ta da na kwa ba no fi ka jing start jengi kalong ka jing be khmat jong Balei namar hakmat jong Balei kalong la ka tin ka jong Balei mane pe pastor idak kan mang asuk mau ni ka dekhot ne ka Hebrew nong ka saw dekhot ka ba khalai kong ne but omdan ka jing thau ba khlem pau hakmat jong u ade ke baro ki long lungkhut bat ki ba pau persha haki khmat jong u bat u ba ngi ya donkam da kan mau ngi long lungkhut bat ke baro ki long ki ba shai kedar la bil la ra ka de ka mit u debe du ong ka jingdum kan umla tap yang alame he ngan pet tame trai ma hang don dei na mar kata kani de ka mit kani ka mit kam de ka jing jarung khat ba pi wan ha kani ka yeng asngo hani don ni we pi rung ha kani ka yeng kam de ka jing jarung khat pi asngo ni ka tien don trai u ka pin kalak bomat pai no la ka jong ka jing em pi ngom nan ba te trai u te kalak ka bomot no pen kongo no yala dia ko mo shakru jong trai ni ka mit kong habangi pen kongo yala dia ka tien jong Balei kawan ra ya ka jingem yo fi sngo yala je fi em Balei nge em ngam te fi so biang lut kata kam dei ka jingem ngani ka fi em
phi pen kohnguh ia la de ha ka tien hang ta kan don ka jing em but hang ta phi yo ru ya ka jing pen kia ya ka do Amen. ani di ka met ba phin nang we pi we ba pe thane ka met yo phi ong ngam ji kohnguh ya ka tien jong Balei kwa ban bon sen gibru kyo ngapuli ka Bible ngam su tho ngakwa ban no phi ka Bible la tho ban su tho ka long ka ba shai ka dar ka dei ka jing long ka jongi ka ba ngi ong ani ka e than am lei lei la am le ba bon pha pa ka Bible ka thok ya ka ba ngi dei ya ka ba ngi le yang ani ka e than yang ni a sha fi kam dei ka ba e than ka dei ka don no jongi ka ba e mo ta thank you bru ka shai yu mo kila ban ngai ya Balei ya ka jing pen khia ha ka cancer Henry kim nget ya Balei ha wang to ai to on sa iPad kim jung nget ya Balei ha ka jing iPad kila ban nget ya Balei oh try jisu tu pen khia ting pang cancer lang yu khmat jong try da mon try pen khia ba ka ta ka di ka mon try Henry Balei pat phim shania ha ka turu ba ka ong ba to ai to on sa iPad namar Balei ngip not ya ka tapat ka ta ta kam dei shu yang ni dei namar ka za phim la ko ba pastor mene la pen kan mau ngim la ban pediang ya ka bangi so ya hab ngim la ban delete no ya ka bangi ngim so mon ngi hab ban kohnguh lut ya ka tien na do ka basdang la da ngim kohnguh ka tien jong Balei I pastor la pen kan mau na ka sam la pen puli mena na ka nong ka ba khat san khot ba ar ar ter dei na mar ka ta to long pi ba kohnguh ba pinum long ki ba syak kan tat no um ba sa mem la long pi te u David u la pop kum ba u Saul u la syak kan tat no namar Balei ula long uba saila bat ubam kohnguh hareu David ro ula long ubam kohnguh ula le pop haga bari apa la peni kendo ya kata ka pop pat ule yu fite kala ba wa ba no fi ni ka met kala ban long ka tai fi kalong kum ka jing peni kendo ya ka pop jong fi kala ba no ang try nan kohnguh kidon gibril astrat we nong yalap uang kum de wai kan nuksa si phang ta ka yeng hai badon si photeli ki camera ka ta ka yeng baru jisu wan ha ta ka yeng baru tie ta ka jing khang try jong ka ta ka yeng ki play bat ki ai pratli ka camera yau try jisu ong jisu shima me ka camera han ra ya artli ka camera ki bu hela de ki ong ka wei ki ka camera jo ki khon ka wei ki ka camera ki jongi si kurem try ka ni kan bu hani bo try ong to ka piang unong tu uwan umlot ban rung hai kita ki pratli kamera urung hagi kamera ki khon bal ki khon haba unong tu ulayo ban tu hagi kamera jo ki khon ta ki kime ki pa ki le wan ho jisu ong Balei jisu melong kan ne Balei memia ta ye ki kamera jo ki khon haba ngong kamera ki khon kamut ching em jo ki khon utra ong me kham ong ta yang ame mi ong me pat ala de tang ki babon ki pa ki kime ki long he kan ni ka bantai ki khon ki som peliat ma ki kim ai ba ka tien jong Balei kan penya ye ki khon anda bala jot so ong tra jisu Balei yo phim ai ye ka tien hadin jong ka ta yong try ngi ai no e ki khon chame ta shkurem ki ai no ba hare ki ong ka camera chongi ka dang dei ka chongi try ong to habon nong tu wan umla shu ban rung wat ha ta camera ki khon na maru jisu la dei u kan rat ha ka ta ka camera la dei try ha ka ta ka camera hang ta ki rung ha ka camera jong kita ki shkurem bat utu u ka bang mot u penjat ya ka jigem jong ki abo penjat ki le sam nong Balei try me le u try ong na ma me kami lot ya ta camera me kam ai yang la ban long tang ngi ki khon ngi pen slur pule Bible khon kohnguh e ka Bible yo ya la di ngim kohnguh ngala yo I ya kata mo ki sakri jong try ni ju I na no pa wala di ja she ong ki khon pule Bible khon pule ngi ni dwai ya la jong em ong pule ya la jong tang ki pa ki don ki pa long kristan ya ki khon yang long kristan ki khme phasia pa biang to nga ta biang ni ki pen slur ra ya la de pat par bono ba jat fite fijat ya la de pindan ka tien ya don ta paling jogi kunta hang ni ka sngi kam dei ka tien ka jong Balei ka ba yalam ya ka yeng ka jong fi ya ka jing im ka jong fi ya fi pat ai lut ka ni ka met ai lut Amen. try ngan ko ho ya ka tien Amen. try ngan ko ho ka tien so ai ti lut ha ka ni ka met nang try ngan ko ho ya ka tien ka jong me pastor don hang ni ka check aba in dwai na ka banta jo fi pediang hoi ngim la ban don ha ka yeng ka jong fi ngim la ban yo ngim la ban ya don rengkat han reng ka khet lam ba fi yo I ha ka tv ngi nget ha ba kan jaman sem ngi don rengkat ba ngi ne dwai nget tam ju don ka jing jangai ha ka jing dwai
kan dan be ke jing jan ban ngai trai ha ba pi kut lang ko ba tin ni jong blai ko ong hei ba pi ya kut lang pi dan ar la hang tang adon ran kat ke fi te kan do ka long ka ba la te ha ban ke pelai kan do ka long ba la pelai ban ngai ya ka sa ha kan ni ka me ba trai un pelai lut ya fi long ki jing thau thmai ba ke yeng ke jong fi ke ni ke yeng ba ya na ka tin jong blai amen amen ba ni ka pong ITC pastor be lang ni jing dwai Shobangan duai ro an pengen mau fi hundiat ni ke jingjia ya ka ba utrau lele ka kamba ka ta ka de ha po kana galilea ka de ke jing khwai ya tho shongkurim bat ka wain kala lut na ka yeng bat ha ba ka wain kala lut na ka yeng u jisu pha i shakri jong ka ta ka yeng ban pendap da ka ha ke ta ki khra ki badan ha ka ta ka yeng ba ki khra ki long ki top ki ba la pen kre na ka menta ka ta ka nyam jo ka jing pen khoi bo lo ong i ta ki shakri pendap ini ki khra da ka hak jing sya ki shakri ki li trai le se kum no bo jisu ong ngin pendap ko mar ka ni ka yeng dan kami kawan balai ngin pendap ya kata ko men re em ki klem kli ya kata ki kohnguh ba ya ka ka bo trai wong ba ki la pendap kita kin retuli ki kra da ka ki la shu kohnguh ya ka bo trai wong banda ki la kohnguh le se it does not make sense kam dan jing mut e ro em ban shu pendap da kata ko mar kata ka yeng dan kami kawan re na mar bo trai wong ki le la ka le ya kata day hang ni ken ya ka bau jisu ule ya ka kamba ban pen kalai ka ka shakawan fi kwa na ba ka jing em ka jong fi kan kala fi kwa na ba ka jing em ka jong fi kan kalawan fi kwa na ba pin yo ya ka ta ka jing tiang ka jing bang jo ka jing em kohnguh ya ka tien ka jong jisu ro jisu ong ka ni ka miet kohnguh ya ka tien jong ka tien ka jong blai ka lom ka ka ba pen khot ya fi hoi le si la ka long ka ba blat Henry la dafi kohnguh ban pendap ila dia ka ketien u jisu pekelawan ya kan ka ketien ka jing em ka jong fi o traun ker khui fi kan ka miet ka menta shim khia ya ka ketien ka fi osngo kan ka miet shim khia ka le ya ka kombala hikai ya kan ka miet ngi khlem hikai da ka no ka wei pat ka kot ringi hikai da ka ketien ka jong blai ba fi nyo jing ker khu ha fi kohnguh ya ka ketien ka jong blai fi kwa ba ki khon jong fi kan man ba fi kwa ba ki jing em jong fi kan man ba fi kwa ba ki barok kin man ba fi kwa ka jing em bam jukut kwa man lech beneng kohnguh ya ka ketien ka jong blai ngine dwai kan ke jan mit ka bam ta dan apeng jong fi pat priang yu jisu pi long kristan labon snam re fi ong ngala biang tang kom ni re ngam kwa ban shu osngo ba fi long kristan na kwa ban yu bo trar u kwa ban yu ba fi dei om tau kristan re fi nget shisha haba ong u banget ka bamot fi nget ya kan ke ketien ke jong blai fi mya cho ke jing mut ke jong fi mya cho ke lenti ke jong fi ya ke jing mut ke jong blai fi ya ke kom kan ke lenti ke jong blai jisu de ke lenti pin poi shabeneng ngin ya dwai kan ke jan mit ka bam ta fila ban buat ya kan ke jing dwai ka bang dwai ya kan ke klemat mentang kwa ba fin dwai da ka donut ka ba shisha kwa fin yam shisha ka mat jong blai wana ka mat jong blai da ka donut ka balwet da ka donut shisha ka ba ngosi na margi pop jong fi da fi ngat ya kan ke mit ka bam ta utrai un pen thmai ke jing em jo fi un pen kalawan ya ka jing em ka plat ke jong fi ngin ya dwai kan ke por ta hot you try jisu ai ngộ ya me kan ka miet bang yo snow me kren nga yes nga yo snow ba me kren nga de shi shao tau nong pop ma pi ki pop jonga sat yang ada ka snam jong me na do kan ka miet thau thmai nga ngan em ka jing em ka ba kohnguh ka ba penrit kat kum ka ketien jong me jisu tho ika kerteng jonga haga kitab jong ka jing em penlong yang u jong me na do kan ka miet haga tengu jisu amen la dwai kan ka jing dwai nget bu trai wan man shong ka jing em ka jong fi nget bu trai un long trai bar u blai jong fi la priang yu jisu ai ba ma u long trai ban san char ka jing em jong fi ko mu trai u ai kan ka ketien bat kumba u ong ya fi le ya kata pinyo ma de ke jingker khu la fi kwa ban san shu ga ketien ke jong blai pila ban wan sing ke jaka ngi yo ban ya slok bat fi ngi yo ban ai shu ya ketien ke jong blai kanang ba fila ban san ban long shi shau tau shakri ubadai biang jong trai la na pren jong fir ki ba pangim shi tam pila ban phone ro ke ni number ngi yo ban dwai na kamta jong fi ba ni ka por pastor in dwai na kamta ki ba pangim shi tam ngi trai le ki kamba nam ta jong fi ngi le ban dwai na kamta ki pangim shi tam ngi ba na ga jing e ingat bu try jisu un pen kya ya fi udan ha to kamera udan senda bat pi ke udan bat pi ke ngi det wai ha ni ka par fi pang fi bu ikiti ha jaka ta fi pang fi ngi ngai try pen kya amen
try jisu be ngi wan hani ka por try ban duai nam da ni kon ki jong me kenya try ben ki bo bo ya ka ti ke jong ki da ka jinget ka ta ka jaga ka pang try nget me pen sle ya ka ta ka ti bo bo hallelujah ba ka jing pen kia ka jong me try amen kan da to no try yes lord nget ha ka ni ka mi try ko ma ka Jesus. tin ke jong me ki la yo diang kala ai jing em ban kan ai jing pen kia amen hallelujah por baga tin ke jome kala kular tra ha bangi ang jame Yes, Lord. me pen khia yangi Yes, ban Jesus. ngai ya ka ta ha ni ka por tra ki ang ba mi yo i ye ki ke na tra Yes, Lord. ban me pen khia atra la ga de ke no ke kerteng jong ka jing pang Yes. ka ha bandam krop ha ke kerteng Amen. ke jome Shisha tra tra. ngai ki la yo mat ye ke jing palai ki la yo mat ye ke jing pen Hallelujah. khia ke na tra Hallelujah. na do ke ne ke mit ke na tra Hallelujah. kam dan shu ke no ke jing pang ha ka met ke jong ki ke na tra yo ki dang don ki ba sngo si tra ki don ke jing ele ha ke Hallelujah. yeng ke jong Yes, ki Lord. trying ra dwai Yes, me ker Jesus. shan but me ya rap ya ki me pen yeng ya ki ke nya tra ki long ki ba shlo ki num pet da ki num pet da ka khmat ba kan ja do ya ki ta ka jingale a try na mar me ong a try ke jingale kam dei ke jongi ke jingale ke dei ke jome try me pen kala try ya ke jing so si ke jong ki try sha ka jing shat but me lao no ya ki jan khan baro yu ki don ha ki banta jo ke jingale me la le ya ki kamba ni ngai but ni kam gen ti ni ke jing dwai baro me la juba pa thank you jong Jesus unong panem jongi amen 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 hallelujah Ada bagi ni kendo pat hagawai pat kapor nganget hagani gamet filai amat jingker ku but sasi sen ku mai pastor la pen ken mau ada fi don kam shui ke jing slok naga kin ke jong belai fila pan wan bani kendo yangi hagani ga office ke jingi fila fi new e ke address wat kum juro fila pan phone hakini ki number halu ni kendo pat try jo ke jing sup undor ran kat bat fi amen